Khasi Student Union Not Khasi Hill District mentakasngi ke khatnya turik benai nai tung arjar arpusau kala pelong ke lempung penskem nya kinukit kam batmai jongka na bantaka samoy trikam jong sniam arjar arpusau hadu usniam arjar arpnyo ya kane ke program la pelong ke jukasngi bat ka jing rekhe ya kalang khusni yap ka bashis pa prap kundai sniam jong sim tirot sing ya kane ke program la pelong hapo ka district library hall nongpo dak jingalam kman u president jong ka KSU Not Khasi Hill District Unit usamlah Ferdinand Khar kamni lembat kiwe de kinokit kam ki bah khmat hakane kasngi lawan persaki bad la pentian smai ikit khot bat mai jong kaseng bad ka ju ka por balong kum u kongsan u president barang ba jong ka KSU sengkmi u ba lambok star marngar lembat kiwe kinong ilam jong kiseng bahalang ka RBYF FKJGP HNYF haka jindon lang ki chairman jong kisenjuk kirang ba shnong karibhoy bat kirat nang tung uba kermen lang ubadi ex president jong ka KSU Ribhoy College nang tade kinong ilam ki blasong thaj jong ka ne kaseng lembat kiwe ki blasha khot su ba ha ka ne ka jingyalang kum kinukin kambat mai jong ka KSU Not Khasi Hill District Unit lashimti kum u president da Ferdinand Khar kamni badi general secretary i James Hitler mau penyang lembat kiwe de kinokit kam hakane kasni lapen kuburomro yakina school kibla job haka Suberto Mukherjee kop yakishinrang barki kintei kibla dan burom yakri Ribhoy district FKJP Sengkmi. Jingi, kenai jing fakti nam ta jong le samla rubah. Dengan kuat pemikiran bun kentin hakin kapor telarang pi ki bom pati itu si hari keren yang ada guru balang lo ka rata hadu mentang la don riu po samtul gisnan dengan lah si bom itu pi ki samla ki ba long ki khot sugas jongkasel la da pide ha KSU ha ka FPCP la pide ka ASNUF ki widu ki sen halang sungguh ha ban ya rablan memang hantai habodar ni don kecil ke bakau wat PTE guna kapor sekapor kecil oleh don bor sekini di kulit asam bat kiwei pat di penhun sen bahlang yang taina ko karbi ngomong di hakan ni ka sini kan ni ka por ke pemerintah na sebuah aban bu tangga kentin ai publi api baro yuan na ai sing ai publi telung api nado kinong kitkam jongka Khasi Student Union kemudian hangri hapo Ribhoy jongi bat hamtam di presiden ramba di bawah bani don rengkang bangi hakani kapor ke pemerintah kani kasi kaba pensa cingkan mau yang ikum kecai benriu Khasi nama niu riu trau jongkani kari berkecai benriu usim tirok sing uba ka jingyap ke chungu ka de jingyap martal rangkap ke chingyale ya ki sipai pharen kumbalong haki snem bat haki spasnem ki bamansuha habanga prakhat ye kani kasni habanga prakhat ka bangidang yadon hakani kapor ka dei sisya kasni ka basachi kan mau habangi kan mau bat habangi prakhat ye kasni ka badum jongkani kasni Haus nem kat praspa saukui. Kadai kesni kecing syayap kecing tiruk sing kecing kelano kecing tiruk sing. Ubadai uklawat cungkeri bat kecek benriu Khasi kecungi. Nakal yang cungi ki khon samlang. Cungkeri bat kecek benriu. Kibadon ha temri boy. Bat kibadon ha po ka briu ni trap hi berkoi. Ai bangin silmi kani kuduksa. Bangin pek ya gaspa bangin ombi ya haki spai rupa bat bangin ombi ya ketengkap lia bangin dino ya kari
bat ka chat ban riu kari khasi chumi ka chat ban riu khasi chumi ka em dei na mar ba ma phi ki samla ki khun samla chu kari phi yel ye ka ni banong rim ban sim ye ka ni ka ban ta ka chinget khle ban long ki nong ya da ya kari bat ka chat ban riu hi bar ko we bagi kwa beno seniang kifun kiwan sakmat ban ya seniang lang dai kapor ko chiki bagi long kita mistri kei ka jumut ngakwa man kran hangde ngani thu ipi kapor kapoi ka baki kun samla jungi kin baklar community ya ka chiki number ngim don shu kinong pani lenti yaki bakin tre ya kam la jong ban ngaso ba kalong lenoi yagi kum kita kinong elam jong ke siu ngin putin lenti ya kita ki barjela ki wan tre hapo ka jela ka jugi hari gi dei ban putin lenti ya kini ki kun samla ka jugi bakin tre ki nogi nogi kamru la ki long ki kam daju la ki long ki nong shongyo la ki long ki nong dijur la ki long ki nong kamru ka kam hi ka pendap ya kata ka jakpo ka ban kam ngi boro ban ngaso bahani kapor ki samlarang ba ki bela shong thaj ki la yakun nadu ki por ki bamunshwa hadu mentaru ni sotu ya ka jinge inti namar ba kadam kapor kaba payin ka sem ka shong thaj no namar ba phi philong nongilam ju ke siu phi shatwet bet hagi pulet kalong haing jong phi wei paranoi lam kala balong hing jonga henry ka jiyang jungi kum ki samla ngai thu phi shibun ki jige gi don henry ban len la de namta ka jai maru ba ka jige ki district riboy jungi ka dei shibanta ka bagi don manta ko e bagi long kum ta ki nong elam hoi nganong bakat hoi nganong ta kata ka jinglong nong elam jungi kam dei ka bagai kwa magi la dei kwa mano bagi long nong elam kane borok kade kajingmon jong utrai bad ha kamon jong utrai ni ha pendep ya kamram ko jogi ngai thu epi teng hamila dep i ju pule gi don ke su ki shekli ki breu fitre yu hoi gi don ki kam ki bret ki bangila menteri ban pendap ya king kasem ko jogi bala ban yarap lang ya ki we ki para samla ka bangila ngi syong bai takentin bangi meski menteri nam ta ka jai menreu kidon ki report ke pilih mene yoi tu ki atli school karita gat po lower primary school kabla seng hai por munshwa ki sedam khnai pra khnai khnai e ba kadon ngari ka school hangtei ha po jatolong kabla seng ha usnem arjar saw kam shim la don jumut bangin seng ya ki school usnem arjar saw lumba ki nongelam ki ba khmat e ha po choka cc ba district hari kadi ka jinge ka ba iba public sta so ton rumne ye thu ba shapok khaput ke jinge kadai ke jing shaban ben jong ki parado pasnam ge jungi ngai thu ye phi ge jing sha lading yom khaput ngirim kamau ki khaput ki jungi gi don nadu hima khairim hima jirang hima soyong hima nongklau hima nongspung hima khairim hima milim rai marwet bat rai nongtung ladam ki por ki bangi hab yakun persya ya ki pulit asam umde bat ki pai ba no shnong hangte hari lading wat pha ga jingtep kadi boro kumno ban krong khajna na ki parado pasna mujugi ki badai kin nongrap namar hangte pnyoi bakadon hapo rai nongtung pnyoi bakadon kata ka giet ke bapen bi na po karbi ang long atmos council kamdon kanu no development henry gabu tang kata ka chegit belum khajna na ki nongrap ki barep i jur ki barep us ing ki barep us sensar ba kum tan ter bar ki shimru ya kador ka behe bar ngila petikna bar ngila jubu ya ka jeki na ko por hangte hapo jong garai nongtung bar kumju lang chapo ki than jirang chapo nong towa motor bar kumju ki wei ru bar ki petikna ba ka des council kamde ban ailat ya kum kine bakin bu kita ki ban ki gate ki baka krong kajana ki ban yo jimuntoy shibat hari ban pundu jimuntoy yangi ki parado pasnam ki baron stage po thain border bar habakut bengine hakutu bipor ngi yaki
dang jorwa jing senam po Manipur habaya kendu ni ki profesor bahikai ki university ba per po India ki wan sto caka nam tagi ui ke jing terha jongki ko po kata kadan ka ethnic conflict ko caka wo profesor ong hak classroom ngala bahikai ya bungut ki chat penriu hari hakamadan jong ke jing terha jong jat penriu ngadai umai tai ban takasnam om tang dajing sngau nakwa banong ni pikum ki samla di pardo ki parasna ain sim ni kata kasan perkhat kabangi hap penyada ki hap pan sim ba kajat penriu kamdai batut hakti junur pat penya tielo kata kabentang semenong ngawer ngakarpat ni ki samla bangin sadon kecing karpat bangin kmi lenti kecing terlang bajantam bat ribos sensasional ya kabangila balong kata kardok keban talasi ban pengor ban bisar kenang bagi beriu kenam yok pas song sup ban yok pas song sengan hakari pat khandau gojong kentang ni wai ngasim mi kene kabu ban ket bok riang kham tam jikin ngelam bathama jo ki sino not state district kan mau ho ajar khanyo kadan kacing terhang ketropo ya ki isu rore kadang simti nang kong kompus dan to wo maya kedu ti bayi ngasam gi kimi pa rangkat kacing terhang rangkat kacing cau umat handai ngam somla banong kubli shibun ko ki kimi pa di bayi ngasam pikilong takisyan kong di paya ki mau persiu ki bju pesat ki sim ki samla ki simti kalangko nam pentulun hak isu baper nganget ape nang ya ai kakti kemon kakti kadiam bat kawai galong sngau sarong dira chong ukun sngau sarong go chong upara bodon jingit klik namta ki emlang salang khamtam dagri begecak riu kawai peringi di mesnoram dari kidang bentuk pria jak emlang salang bat penjak pat dagri begecak riu kawai hero kata long scam makonong rem wat nam artatin hajing yak lenti bat bu sorot kecing so sarong yak jing snoret bat totip mangidon ublai bana jerong ban lam lenti ban peten lenti jing yak lenti jong ki siu nakasgi sekasgi Thank you.